Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong repkat ha adok gre kabadan hanot Garo Hills kilai no syamadan ya kakat kababun nakadaw jong kajing bamla dor. Kidur kidar jong kakat balai no di kinong rep kilapau bat sapriang ha keleng ki social media bat kila dan gijing kentu ya kasorkar bahkan sena di kijaka balak ban bui kini kijat mar kanang bakinom pot bat bakinong rep kinyo jing mentoy. Ha kini kidur kidar layu i baki masi labam no ya kakat balai di kinong rep. Habalawat benya kabakum kini ke jingja kamju kamdan ha kabaki nongrep kin i no ya kakan bat det pai shaying. Deitang lada kinong hayi na Bihar bat West Bengal kimla banwan shayo bajulong shisien shitayo baka jingja bakum ni kaja. Kumjuru kinong hayi na Assam kilala ban thiet kat ka jingdan kam ka jongki bat kani ka bu jing e kinong rep. Kibabun ni kinong rep ki juhap pendan kam degi cycle ban kit ya kakan kabadan la kumno shiphonan. Kadok gri bat kisnong garu ba marjan ha Meghalaya kidi kisnong kiba kakat ka kursoi bha. Kayo dia kat ka bahe tam ha Asia ha darang gri ru kasanya ha kinong rep kat kibadan ha North Garo Hills. Kani kakat ka songdor kumba santingka gawai ha Bihar bat West Bengal. Henry kinong repat kiyo tang kumba sanpau lani shispa tingka nah kabenta shinan. Ha ka shinat dan kumba shispa sanpau teli kakan.